ka Jingpule na ka sithi jong Jacob bokhuj ka lenong ka Nyngkong ka dikhot ka Nyngkong hadu bakhat wei u Jacob Hynriew blai bat jong utrai Jesu Christ ha ki khat arjat ki ba ha ka Jingphat wir ka Jingpule Taiew bakalong baro ka Jingkemen ko para bangej haba phingat ha ki Jingtanju baharu kom na ba phitep ba ka Jingtanju ya ka Jinget jongphi ka penmi ya ka Jingyasha ai ba ka Jingyasha kan trai kampura khnang ma phindup janai bat pura baha klem duna Yesu adaw no na phiu don kam ya ka Jing start ayon panau blai ba ai ka loj ya ki brio baro bat klem da benut bat un ai ya ka hau Hynriew to on pan da ka Jingyat klem artatien ai namar utaw ba artatien ulong kum ka Jingat phlong ka duriaw ka basya pensat kenting bat sya kandat hakal namar kum utaw brio dai ban khme lenti bau ubrio ba arjimut ban ubom yai ne haki baro un yo pediang ai nau trai ai bau para bangai ubarit jinglong un sau komen ha ka Jingkentiu burom ya u ban ubarus pa ha ka Jing penja burom ya u namar ba kum u sentiu jong uplang un satlorno nama ka Sngi kami lemat ka Jing shit kerang jongka bat ka penterkhong ya uplang usentiu jong u uslor bat ka Jing itenat jong u kalibrong no kum caru urus pa unsa telor no hapdeng ki Jing bes spa jong u kaktien jong utrai kasam basispa khat khendai pen i hangai ka Jing smulem ko trai pangandup em haswa bangan sya pendem ngalasa kama Hynriew mentang arake ya kaktien jong me pen i hangai ka Jing smulem ko trai pangandup em melong babha bat mele ya ka babha tui kai hangai ki an jong me pen i hangai ka Jing smulem ko trai pangandup em kalong ka babhay nga bansya pandem khnang bangandup jib yaki an jong mi ban i hangay ka Jing sulem ko trai bangandup em ka ay na ka sintur jong mi ka kham kordor hanga ban ya ka Jing bun ka rupa bat ka ksir ban i hangay ka Jing sulem ko trai bangandup em ko trai ngatip bakiray jong mi kilong ki badai wat lang asya pendem melong ubahom pen i hangai ka Jing sulem ko trai bangandup em do ka Jing bis ai jome kan pencengan nga da ka Jing kular jome halau syakri pen i hangai ka Jing sulem ko trai bangandup em ka Jingpule na gospel bakhut kat kum Markus kalenong ka bapra ka khot ka bakhat wei du bakhat lai ki Farisi gilawan bat kilas dang banetainya baru Jisu kita pana u kita kashin na pineng banten jo u ti ula ut jor halaka mensim bat ula ong balai kani ka pateng banriu kawat ya kadak kashin sisya nga ong api enom ai kanu kadak kashin hakani ka pateng banriu bat wala ino iki bat endaw lakiyo biang hakalin wala let siya siliang kaduriyaw ke gospel jong try